U Bah Pynïaid Sing Syiem, uba dei u Chief Executive Member jong ka KHADC, mynta ka sngi ka 13 tarik u Nailur, u la hiar biang sha Ïewduh ban pyllait ïa ki ar tylli ki trok kali kit ñiut kiba mih na ïew. Kane ka jingleit u CEM ka dei hadien ar taïew ba u la dep ban kular ha u Syiem jong ka Hima Mylliem ryngkat ki nongïew, ha ka jingleit jurip jong u ïa ka ïew ha ki sngi ba la dep, kiba la pynpaw ba ki shem jingeh ban bret ïa ki ñiut kiba mih na ïew. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, na ka liang u CEM ka KHADC, u la ong ba ka daw ba ka Hima Mylliem ka ïoh kali kit ñiut, ka dei hadien ba ka EC ka la shim khia ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh Ïewduh. U la ong ba ka District Council ka sngewkhia ha kaba ïadei bad ka shong shngaiñ ki nongshong die bad ki nongwan ïew bad ka khuid ka suba hapoh Ïewduh. Bad ong ba ka KHADC kan shim khia ban rah biang ïa ka burom bad ka ijat ka ïew, ba kan long ruh ka jingsarong ïa ka jaitbynriew. Hangne hapoh Ïewduh, ani ka jinglyngngoh. Ka ïew pateng ka thied ïa die, man la ka sngi every day. Ka ïew kaba heh bha, jinglang ñiut roh te la i ma. Don kiba sa haba leit rung, ani wow jingsma iw tung. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, la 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 la. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, la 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 la. Kiba sa roh kiba bun jait, jinglang jinglum ñiut ruh bym lah lait. Ngin ïaleh hei katba lah, ki ñiut ki ñier ban ym satai. Hei, wat phet pathar ïa ki jakhlia, ïoh kharoi ki skaiñ ki bakteria. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Te thok te lang roi sien. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, la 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 la. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, la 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 la. Mynta ka sngi la pynïoh syndon, ka trok kit ñiut na ka CM Fund. Ngin ïatrei lang bad i Bah Im, ki myntri kiba khraw ka Hima Mylliem. Hapoh Ïewduh wat leh thurmur, keep it clean and beautiful. Ïa thok te lang. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Na ka bynta ka khuid ka suba, kali kit ñiut la pyllait mynta. Ngin ïa kynnoh lang. Oh ho ho ho, ho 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 ho. Baroh lang. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, la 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 la. Sa shisien. Oh ho ho ho, ho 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 ho. La la la, La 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 la. Khublei shibun na ka liang jong nga u Kaitor Ban Ker Kharkongor. Khublei shibun ïa phi baroh. Iba la pynïoh ïa ngi ïa kane ka trok kynñiut na ka bynta jong phi ki nongshong ïew ban pynkhuid pynsuba ïa kane ka ïew ka hat hi baroh kawei. Te dei tang ka jingtrei shitom jong ngi, la pynïoh ïa kane ka trok na ka scheme jong i Chief Minister jong ngi, i ka Chief Minister Special Development Fund jong u 2003, 2004. Hooid, ngi ha kine ki snem ruh ngi la don hi ka trok ka jong ngi, tangba ha ka jingïaid lynti bad ka jingïaid jong ka por ngi la i donkam. Namar man ka por i Myntri ba dei peit ïa ka jingkhuid jingsuba hapoh ïew, i Myntri Wartynghah. Teng teng i ong ïa nga, Phi im, a la jynjar, la rim than kali, teng man man ka sngi shu ai daw beit. Nga la ong ïa i, to Myntri, ïaleh shitom hi, tang ban ym ailad ba ki ñiut kin ïa pynsahkut ha ïew hat bad ruh ban ym ktah khamtam eh ïa phi ki nongshong ïew kiba shong hangne, khamtam hangne hapoh basa Sohsaw. Te na ka liang jong nga kane ka por ngan ym shim ïa ka por ka jong nga. Na ka liang ka hima kin leit bret shuh. Kumba long mynta ngi tip ba ka jaka leit bret ñiut ka dei beit tang hapoh Marten. Kumba 1 kilometer, 2 kilometer nangtai napoh Marten ka dang mih ka jingsma kaba pynthut ïa ki nongshong shnong wat ïa ka Mawlai baroh kawei. Namar kata ka daw ngi na ka liang ka council ngi la kit khia mynta ba lyngba kane ka committee ba ngi la form thymmai mynta ngin trei shitom bad ka Solid Waste Management Cell ban wanrah ïa kita ki lad ki ban wanrah ki jingkylla khamtam ban lah ban wanrah ki plan solid waste management plan kaba thymmai hangne hapoh ri jong ngi. Kan ym myntoi tang ïa ka Ïewduh, kane ka solid waste management plan kan pynmyntoi ïa baroh ki nongshong shnong kiba hap ha u pud u sam jong ka jingsynshar jong ka KHADC. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ka jingtrei shitom, ngi donkam ïa ka jingïatreilang naduh ka bor shnong haduh ka bor hima bad haduh ka bor district council. Mynta ngi donkam ban pan ïa ka jingïatreilang wat na ki nongshong ïew hangne, wat ki nongkhaïi, wat ki nongleit ïew, donkam jingïatreilang. Ngeit skhem ba dei tang da ka jingïatreilang ngi lah ban weng ïa kane ka jingeh. Nga kyrpad bad nga kyntu sa shisien ba ai ba mynta ka sngi, ne ka sngi sah jingkynmaw ba ngin ïoh ban pyllait paidbah ïa kane ka trok kynñiut nangne. Kan ym kut tang ban pyllait ïa kane ka trok kynñiut, hynrei ka jingthmu jong ka council ka long haduh ba ngin da ïoh ïa ka solid waste management plan kaba thymmai ïa kaba ngin lah ban weng ïa ka jingeh wat ïa ka Marten ruh kumjuh. Nga kren da ka jingsngewkhia bad da ka jingkitkhlieh kum ki nongmihkhmat kiba don hangtai hapoh council. Na ka bynta jingshngaiñ jong ki sia ki nongïew ba baroh kine ki jaka ngin buh ïa ka CCTV na ka liang jong ka council. Ym tang ki CCTV, wat ïa ki solar street light kiba heh bad kiba kham rit ban don ha ki jaka ïaid lynti bad ha ki jaka shong ïew lane ki basa ïew kiba pher pher. Kane shen lashai ka sngi nga sa rai ha ka committee ban pyntreikam noh ïa kane khnang ba ka jingshngaiñ kan wan biang sa shisien ïa ki nongleit nongwan bad ki nongshong shnong jong ka ri Khasi ka jong ngi haba ki wan ïew kin don biang ka jingsngewshngaiñ. Ynda la don ka jingsngewshngaiñ sa shisien pat, ngeit skhem kan sa thnam biang ka ïew kumba ju bna baroh shi katta, ka Ïewduh ka dei kawei na ka ïew kaba heh bah hapoh Meghalaya. Ka ïew kaba bna nam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka ïew kaba ngi ong ka pliang ja, kaba uno uno u briew uba U Blei la kyrkhu ïa ka kti ka kjat ba kin trei shitom, shisien ba wan ha ïew un ym mih thylli khlem rah jingtah, khlem rah jingbam sha la ka jong ka ïing ka sem. Na mynta kata nga sngewbha ban ong to ngin ïatreilang ban pynwan biang sa shisien ïa ka burom jong ka Ïewduh kumba ju long ha ka por mynbarim bad ngi kwah ba mynta kane ka kynti ruh ngin pynlong biang kumjuh.